Next challenge kadai. Next question, sorry. Next challenge na. Ngoi tiki ini ki sound ma namar ba yung jangar umdi soundproof takadaw. Lanu pinya tho bat irang. Le pi baroh, welcome siya kani ka channel ko Jong ha. Ti ha kani ka video ko mamenta ka singan le ya ka Q&A. Te ki ba follow yang apa Instagram at hai kylli ya gitu ki Q&A story bang post ma min si Monday but min si Tuesday te ngalayo shipon bha ki jingkili shipon bha ki compliments but kila pon bha ba idea nga bangan le vlog te kuble shibon ba fila idea ru yang te ngalayo shibon ha ki jingkili nga thol ha ka ni ka diary ki jonga namar bangam dan phone extra ta kada nga thon ha ka ni ka diary ki jonga te angit fin best ya kani ka video ka jonga ko menta ka sini please share subscribe at kuble shibon ya ka jing ka shan jo pi way by way te chalo ninya listang no ya kani ka video ka jong nga shukwa ban ang pi ang thai pesi as ngo shpang badang ya khle si mani mat de shajan marjan ning ka joni te wonder sko ra pi as ngo tiki ini ki sound ma namar ba yung jangar umdi soundproof takadaw Tengah news dang na ya ka video. Taka jingkali ban kong bang ayo kadai what is your hobby? Tanga thai bakli ni chikli thai indira ikasi. Te kay ko bang just na ban le. Ma apa na ka ban ak mas tana ha bangan chat bat bangan tho jing tho. Mas tana ha. Okay ta. Kani kadai ka compliment favorite actress from my side. Kuble shubon ya kan ka compliment ka jong pi. Okay, next question today. Le vlog but I can say semida. Yes, ngan se le vlog but sa na mara menta impat lat pore dang bun kam chaja katre jong ima. Today la yo shuti de la kam kulut por ngan se le bit ka vlog wan ku slide ra. Ngan se le vlog lang be hi ngan se le da ka vlog ka best na ki best ta ma. Okay ta. Next question today. Pi don ka nongut shipara. Thank you, don't para. The next question, today, challenge about food with friends or family. The kanide ka idea mo, mapia ay nga kuble shibon ya kanika idea. Yes, ngan seleben ya kanika challenge mo, challenge ban bam, bat ki parlok ane, bat ki bayin basam jang, bat dengan seleb ya kanika challenge mo. Okay, the next today. Kade compliment ini mera pi bhabre bhang am junia man pe ki videos ki jong pi kuble shibon ya ka comments ke jong pi bat kuble shibon ya ka jing ka shan ke jong pi ma ba pi pim junia man pe ki videos ki jong kuble shibon. Okay, next challenge kade next question, sorry. Next challenge na next question kade food challenge 3x ramen. Ngati ni la na ngam la ban ba la ma ju bam sat than re ngam la than ban bam sat ta to ngan sele na beta jong pi ma ba ro ki ba kwa ta ngan sele ya ka ni ka vlog food challenge 3x sama ka la ku na pa juma pa sin ru ta ngan sele kai. Okay, next question today le vlog by family jong fi and I'm so excited to see them. Yes, ngan sele vlog but ki bagi Mei, bagi para jonga, bagi bahing basam jonga sele vlog. Minta tu kimpa yo por na mar ba kidang ya don exam don ki padang ya literate ta la yo shuti por talang te. Nan sele vlog bi bagi ma. Ngan seperkar ka idea ko nang le vlog bagi. Okay ta. Next question, pila jan ya tho ne ngapa jan re ya tho. Te ngan sepet ma in sia pet la no ngan tho te kat babu blai hi ma kapor kan sebatai lut ma. Okay ta. I want to see your mom. Waju ku slai yekini ba ro ngan spin ilut menta bang lang stang yeki video te kidang ile rai ma ban poi ha po ka camera ki pat dan ha po camera te kidang ile rai me nga ro dang le rai kita wadung slai ra ngan sa ong yi mommy janga ba insa wan ha ka vlog ka janga. Okay, kani de ka sakawi ka idea ma biki ayanga Q&A with rang. Thank you so much ya kani ka idea tengin sele kani Q&A ma ni sele
insa berkat bagi questions ke aka bagi le sakani ko question kong bi kano snam pila dan te nga da afsau snam ana sta afsau snam mentau snam afsau snam hai kong bi she ka serial anong kendong ngawan klampen kut show ha de klampen kut show ngatrai de namar ba I nong shnaya ka to ga serial ri la bon kam ne beleng am tebre te mangi ki ba akru ngila khambun kam khamte ka kamma tada ke ni kham yok pun kut show okay kani kade ka compliment hai nga ju pek bha ya ki youtube Jong P pretty bha bat nga kreteng ana ko ble shubon ana ya kani ka compliments ka ba pi ai te oble nang ku ya piro next question let's see nga yo question iyo YouTube shapang ka jing Jong P kumno pi poi ban stang ya kani ka kam ak film bat ka ka jing ba pi sham kumle shubon ya kani ka jing kili ka Jong P ma te nga stang ya ka kam ak film jonga nga try ma sungkut lockdown hi hende ji sha nga de kaprio ba long le ran hang am ju kwara mudan in front hapo ka camera ma bangan pe ya camera ngam long le ran ha ke ngalong ngam dak smart than ba kan breu ne ngam da smart than ba long socialize ma te na do hi banga sedang ban kut ya ni ka lockdown ta ko oi me nga ni kwa ha ban try ma ban up music video sha ham oi da ban up film ro ban up music video sha ngam tip na la la te nga thai de ka jing play lat u play hi te marsum ong kum ta hi nga yo ya ka we ka advertisement ke na I cousin jonga I ong ya pe dan kini ba kwa ban call actress ma ha ka we ka music video Tengah late audition ya ketu, ngale online audition. Kita report tempat yo kan bre tengi chule online audition okay. Tengah ngale online audition tenang tu kan ngan sastang ban yo ya kan ka music video badi aktor ban kong bang ak ide Michael Pungrop. Ni ak ya ka music video berketeng air bating man. Tenang tu ki bre kan si itu yang hadu kini kisni ma. Te ki jing air bang shamta try David tang ki jing shakran hi ki comments ki ba kumni kung tay mo tang kita hi jing ya bang asham ma hanga ma regen personally hanga tang kita hi te ka brishi bune kani ka jing kli ka jong phi okay ta next question can you give me your beautiful face Tangala ai bet mo ya ka dur ka jonga tang bangam la re ka brishi bune kani ka compliment jong phi nganget phiru Bakali ka dia nganget phiru phi bhabrio hi nganget ba uble ula ai ni la ka jong jing bhabrio ma ta kuplish bune kani ka compliment ka jong phi okay ta next kani ka dia ka compliment actress ba bhabrio ya ma shisha ban pet haki no ki serial but haki no ki music video kuble shibun ya kani ka comments jong phi kuble shibun ya kani ka jingka shan ka jong phi ma ba dealing ba ka jingka shan ka jong phi hi baroh ma bangan sala bangan poi kat hadu hangni ba pinsi itu le dia ma te kuble shibun okay the next question ka de late bam in restaurant thank you ya kani ka idea ka phi ai ta kan sali bam po restaurant kan saji restaurant nga ba best ha kan sali bam restaurant na ngaro ko bam restaurant na Next question today, P la dep class EU actress but P lit class A. Tengah ada ban pulih hadu degree ma tengah pendap dia kena degree jonga denang tena po St Mary's College. Let challenge da 3x. Hani ki buat mahaki ni ki challenge ki bang ayo ada 3x ma. Tangan selek kan ka challenge 3x ngam tep rang ala ngam la ban bam ru tang ba tah ngan selek challenge ma. Okay, the next question today. Pija she a bamju kami issue ba pindit lang bat ki shilong artist group. Ngaklam cara ngadon bi hiya to group den tang namar ba Kipor bangade bangadon haki jing trema ngadang tre ata tengah klam yo ra bandar kat bagi shilong artist group kadang ji sha ngaklam jara ngadan bi to group the next time pinsi ibe nga ha to group shilong artist okay the next question what is your religion tengah de Christianity but ngade ru nakabalang Presbyterian
Okay, next question kede pin e room tour. Room tour te ying jonga room de re bahe ma kani de ka room jonga. Next question kede lanu pinya tho bat i rang. Te kata te ngiru ngim tep ka shang stang ka jing pinya di ubanan rang ma. Ta ba ka men ma banyin yo e tho kwa e tho bi rang hi. Ta okay, ta kani the last question jong kani ka Q&A. Who inspired your P Banle YouTube channel? The inong ay man sim hiya nga ide hi image nga ki bahayang basem jonga na tu bang stang minya inti ha kadi ka kam ak jonga himo kila o nga believe him na YouTube channel na mida piladon fans piladon rumne umtai detang namar bang adon jikteng mo ba yo monom dan bapet ya kani ka YouTube channel jonga ne yo am la ban wan ra ki content ki best mo detang katai hindrai nga ai ku blame mo ya image nga ki bahayang basem jonga mo de na ba jong ki biki ai men sim nga hadu menta bang sa snas dan ya kani ka YouTube ka channel jonga mo de ku blame shibon ya kani ka questions ka jong pi de hani kalakut ya kani ka Q&A questions kuble shibun ya ki questions ki jong pi ki jinkali ki jong pi kuble shibun ya ki compliments jong pi kuble shibun ya ki idea jong pi baroh ma kuble shibun ma pila shibun ta ha kani ka Q&A ka jong ha ngangen pinbas ya kani ka video jong ha but ngin si kan dopat ha ka way ka video. Bye bye.